ka jing ai jubab jong ka Argentina menta ka ganti ya gitu kibaong ba ka Argentina ka phabam pisa ya ka FIFA World Cup lane ya referee te kanek jingon tho omdai ba kan mi tang ya ka Egypt rai sibun na ki bajba ladang page ha ki social media ha ki comment sibun ki bajba ki kan tho ya ka Argentina hanrai ke ka ba ka Argentina kan jubab na kunta jong ki bajba baro kumba kilai i ha gi lakai persya ya ke Egypt tanga ka khatar minit kala pan phai lai gol bat kumba pi pat sah kene ka sngi ha gi lakai persya ya ka Switzerland ha kene ka step ke bamenta ka ji lakai ka ba ka Argentina kala pan phai lanai kala jubab kala ya kito ki bakeno ya ka Argentina ba ka pan bampisa ya ka FIFA lanai ki referee te hangne phini isai ya ke jubab kaba ke Argentina kala pensai ya jing Argentina ke jong phi ya jing mudur sneu ke jong phi ba ke Argentina ha kala senit ka trei bai da ke borba andrei dang nikong kan matchwa kumno hato ke hato ka thang na em handrei habakut lara ke Argentina kala suthu ba ka thang lane ba ka sat te enda kala yemat ya uso lau so jio ne so thiam te ka satrei pade da ka batnge bat ka sakrwit pade ha ka bakut lane halas ni kan sapen i ya gejing Argentina ke jong phi ya gejing mudur sniu ke jong phi baro sugata ba ka Argentina baro na kaliang jong ka FIFA lane na kaliang jong ki referee hino siliang ya ka Argentina henry lada pipet ba dala jong hikmat ha gejing lekai kumno ka peni ke Argentina hakane ka FIFA World Cup jom ta snem arhajar a punreu bat nakam ta kito gi perlok ki barang artatin lane ki boong ba ka Argentina kan pen bampisa ya ka FIFA lane ki referee philapun komen hangne ne ka Argentina ka dei na gijing tristom ke jong ka Argentina ba kala ban yo khet yo so jong gijing job te tang kanai khobres bun ngin sa sempat ha ki wi pete ki video